Katba phi dang shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei, katba phi dang sngap ïa ka ktien ka jong U Trai, phi ïit ïa lade ha kane ka khyllipmat, phi ong ma nga ruh nga don ïa ine i jingpang ha ka jingim ka jong nga. Lym dei ka jingpang ñiangthohlieh, hynrei ka syriem ïa ka jingpang ñiangthohlieh, ka don ka pop ïa kaba i mei i papa jong nga kim tip, kiba hynmen ki para kim tip, ka shnong ka thaw kim tip, ki nongïapynïaid kim tip, hynrei dei tang U Blei uba tip. Bad phi tip kaei kaba jia? Lada ngin pule bha shaphang kane ka story, une u Naaman u synshar ha kane ka ïing jong u syiem Syria. Ka pynpyrkhat ïa nga, kumno mo u Naaman uba pang ñiangthohlieh u dang ïoh ban synshar? Phi tip u ïoh ban synshar namar ba u buhrieh ïa lade da ki jaiñkup ki jong u. U pynbuhrieh ïa kata ka jingpang, nangta um don ba tip, nangta u ïoh ban synshar. Don jingma. Don jingma, u don ha ka kyrdan, u ïoh ban synshar, u buhrieh ïa lade. Ki khun ki jong U Blei, kane ka por nga tip don shibun ki mynsiem kiba kordor. Phi don ha la ka jong ka jong ka kyrdan, ha ka la jong ka jong ka position ïa kaba la buh na ka bynta jong phi. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, lada don kano kano kaba phi sngewthuh ïa lade ba phi buhrieh, mynta ka sngi ka dei ka sngi kaba ngi hap ban kylla kaba mut. Don jingma ïa ka jingsynshar ka jong ngi lada ngi buhrieh. Shisien ka sngi kan sa paw. Ki khun ki jong U Blei, da kaba burom ïa phi kane ka por, katkum na ka ktien ka jong U Trai, na ka kitab Jingkheiñ ka lynnong ba 32 ka dkhot kaba 23, ka ong ïa kine ki ktien, to tip skhem ruh ba ka pop jong phi kan lap ïa phi. Sngew shyrkhei te. Ka pop kan lap. Na ka daw ym lah te ban buhrieh. Lada ngi buhrieh na kiwei, hynrei na U Blei te ym lah. Ka pop kan lap ïa ngi. U Naaman marwei marwei u tip te ba don kane ka jingpang ha ka jingim ka jong u. U tip kan jia aïu ïa ka jingim ka jong u lashai lashisngi. Bad ma nga ma phi ruh ngi sngewthuh, ngi tip. Ngi tip bha, kham tip ma ngi ïa lade ngi tip. Hynrei kaei kaba donkam ka long, ngim dei ban hun ban shu ïeh sah kumto. Hynrei ban duwai ha khmat jong U Trai ba U Blei un pyni ïa ka lynti ba ngin ïoh ïa ka jingpynkhiah ha ka jingim.